ha Lyngdoh kironiam bat kipai nge jong ajalaniam ba Shillong da ka jing so khia man sim nge so si ban pentep ya phi ya kalang Jingkhlad no jong pa ba khoi Pope Francis ka Jingkhlad no ju ka de ka jing du ba krau ya ka balan ba de ka prathe barokowe ulalong nong sharai baran ba jong kipai nge ubalayang na ka banta ki baduk bat ki ba Samla no Kum unong yalam jong kabalang, bat unong bichili jong Petrus bukhut. Ulay yalam yang kabalang da kacing start play, kacing ikpa, bat kacing snowrit, bat kacing keluit mensen. Da kabawan rai kacing long kuwei, bat kacing bha cumian, hapeng kibriu baro. Kacing cungui kibaduk, bat kiba shalabeng, kum kinong petwir, kalawat rai kacing itu satla kapertei. Kacing cungui ya kamai marian kapau kham tam nang ba khasiti sharai cu laudato si kabalawan ra ya kacing khi cumut habaro kaperthe usnam jubili jong kacing kermen kalawan pen bada du ba dang yai mentang kalai men sim iki babon ban phai shakacing ba isne chung play karpai nang duai ne kapta kacing cha thai kamen sim chung pa bukhot ngakarpa de baro Lyngdoh kironiam kipai bunget bakin burenti ikine ke Jingbthah harum kebading kong baro kipacie hayimani de bantet mentakamet bar kador juk pa bukhot de banbu hayimani bara phalau yeng jong baro ki parish ki school ki yiruniam balai de bantarwa mas ha parish ba yiruniam nakabanta ka cingja thai kamersim juk pa bukhot Pasal laban duai ru nak bentai ke Jingkhlad thai pa bukhot ha ke jing duai ke rungai habaro ki mas bukhot besan kum kadak ke jing buram yuk pa bukhot agar pa de baro ban kiar nak ke jing khawai tamasa ha ka ni Khubor Jingja umat baro ki school Catholic kin khang ha ka sni tep yuk pa bukhot ya ka bai jing tep shaka education department Kandon kamas bukhot nak bentak pa bukhot ha kasni baar la shai kasni artarek u April arajar san ha ka por san chiteng chan mi hai mani ba katidar ngikar pa de baro Lyngdoh kironiam ki pa ngai wanwan sibenta kali kamas bukhot ban wai ha play kachi snei un ai kachi thai bom chikot yaw pa bukhot jongi ngibo ya kabalang hakacing ada jong kakmi beneng jongi hakum kani kapot jong kacing sungsi kuwei pat kacing pentep ansapa hadien kublai ya pi baro Archbishop Lyngdoh Archbishop jong Shillong ICC kublai